Giant Hills Autonomous Council. Bani tip hiru ba kajing bamla kajing ban poi ha ka number ka bangi khmin te po Giant Hills ka de mar ba. Ki pai ba jo Giant Hills kimio ya ka ju kala banjit ka mayo ki pai ba po khasils. Ha po Giant Hills kajing penon kam daga bor kajing berngem bersep ba kajing jubor ka khlang pala. Ba kalong ka susi ba hadin bangla pentip sya ka tanan ka ba di pe la kalong sya district administration ki returning officer but sya DCA ngila ai copy show chief secretary ngila ai copy sya DG ya kita ki highly sensitive polling station ndai ka basong si kalong ba kim shimbu kita ki lab jinga pahara but dena kata kadau ki bon ki constituency ki beri ki sya berngem but kajing berngem kajing penting henry ngasuman aingu sahi se ni ki pai ba jinga Giant Hills ki bawat apring kata kajing khon ka bajuat ila la ban job adu pratli hagani ka sin ka bamanta Pi kumbagalong sagawi ka disadvantage yang i support Giant Hills kalong bagi constituency te ki red palat. Pi ki red palat kimlong kum ki MLA assembly constituency. Katang ni pa ki MDC constituency kilong hi ki assembly constituency. Te kamdei ka ba sup mo ya ki basani bakin penengkam lesi bakin berngem dekat pasate ka sup kajing edon benta jeng ki bors nong bor thau ki nong alam snong se Giant Hills ngi ka ta ka shai ka dar kajing penpat ye ki EVM machine kini ki dak sing ki don ki jing berngam bat halu ba ki be ye ki polling agent ki polling station pila par so tho kata ka election ka balong hapo Giant Hills tendre hapeng kat kata ka bangi ngi pe tang da ka bor jeng ki pin so tho ngiyo hadu prasit prakli ki sit tingi ngi banang ni khmat kanang kiu ngin haban ngi khon ni kan ka thama ngin island ba kan ka bor ka jingle bor ka jing penting pensmit ki jingle bomhok ken beteng hapo Giant Hills ka de sakoi ka mission ka bangi kum ka party ngendang beteng nang nisma pi ngimla banlen bo paitbah kham tam ki long kmi bi ki samla mo kila kwa pala de ka jingkala ka jingkwa ka jingki ka jingkala namar ka jing her jo ka jala hi baro koi ki paitbah amata kitip ke ka jinglong ka jong ka jala ka jing kitip ya ka jing her arsut kitip baga jala jung kadi ka wei ki jala ka baduk tam baga than chate lam jung kari India kitip baga ka jala ka ba bamsam kitip baga ka jala ka ba kitram bat ki i ki jinge ka chama phai ka ba ki i ba kita ki beri ki badan ka bor pat ki bit ki byang ki ho ka yo ka kon te ka don ka jing thrang jung ka jingkala ten rei ka government ko bagalong ka persang hi ban panan kam bat ki party ki badan ka bor ki persang ban panan kam phi ka jinge khun ka jinge ko bagalong ngi khlmi khun tang election MDC ban le chu pai ba na ban ya khun ya ka jimut ka jim kha chu pai ba la ne ban change ka ta mindset ka chu pai ba ban appeal pai ba ni ha ban ni khun da ka ba kilawan ra ajubori kini ki issue ki bam don ki jinge sno ban ni da ka ba ki persang ban keno ba ka PPP ka de ka ba EC ki dor ba snong ka ba yeng ka ba ko ban pentrain ban le persha ban pekpo pekben ki dor ba snong ya ka ta ngila de ban penchai ngem don kum kata ngi klem jit ben le thama ba ki dor pas nong de ba don ki nong lam chnong ki ba sha liang ki ba persang ban khang la ngi ha ban ni khon kata ka de khok ka jing ki persang ban wan ra ba mangi ki BPP ngi de ki be nyau ben ki media mo ki press ka mi ring ngim dei bengi don kum kata de ba don ba ki nong tho ko bot ki ba sha liang te ka ni ha ban ya da ya le de te ba ngi tung kho te kaya ki basung si kanong baki persang ban sim kabu ban penon dor bangi ngilong persya ya barok ki media ngim don kum kata bat kum MLA nglara bon sen ya ka jinge ajeng ki nok tho ko bor po assembly dari bi check ek proceeding phelap ngi so tho te hot kum ka party ngim la ban kmil ti ba barok kan kersyani namang ngi trowa ya kanong rim ka jingi barok ki don ko ban ji ya ka baki man la kanong yu briu le ni ya ka party ten rei kum ki briu ki badon ki benta ba pher ki kam bangi trei ngim dei ban pedan kam bakla kan ya ka kam bangi tre kum ki no tho khobor report la ngi le bakla report ngim la banong ye henry ba phin persang ban pen thami ki pa ban misli di pa ba tingi so ya ka tangi hapan kren te ki no ngalam snong phila ban num krisyani ka ta ka party ka bor ka NPP tamawat pedan kam bakla ban khangla pat ken ye ki pa ba la ni ngi ka party bangin rung sing snong ki tha ban kren ka don ke jing tu kho ka bakum ka ta